Kayeng Baremdor Tam Haperthei Part 2. Lada piklim part page ya ka Part 1. Kaling ngala ai ha description. Pila ban page ya kane ka video Part 1. Antilia kadai kayeng jong Mukesh Ambani. Ubrio barus pa tam ha India. Mukesh Ambani wan ha kakardan bakhat ar ha ka jingnyo ya ki brio ki barus pa tam Haperthei baro kawe. Ya kane omdai banga suong manga pila ban search ha Google ru. Menta ubrio barus pa tam Haperthei udai Elon Musk. Lada phim itho yaune ti pijuyos ngohi thrai ya ka karteng Tesla. Lada phim tip kane kadai ka company ka basna ya ki electric car lane ki kali ki basu charge dakalaj. Elon Musk udai try jong kane ka company bat ulaya kran ru bat ka sarkar India banwanra ya kane ka company sha India hadin sisnem arsnem phin sayoi ya ki electric car bayaj hakari jongi. Lada phikwa ban tip khamba sha phang jong kane sa comment yang ngan sasna ka video sha phang jong kane ka Tesla company tingin ya phai biang shau Mukesh Ambani kajingdon jingem jongu kalong pra billion haka pisa India kalalong hado ndre pu ar lakh crore bat udon ya kayeng ka Baremdor Tam haka Perthei ban design ya kane kayeng la bumper hado license bat lasdang bansna ya kane kayeng house name ar hajar ndreo la bumper house name ban pendep ya kane kayeng kata house name ar hajar shipau ka company ba design ya kane kayeng kadai ka company bana phareng bat u contractor ru udehi na phareng lasna ya kane kayeng ha ka jaka ka badon 100 lakh square foot lada phipej hajan ya kane kayeng phinong bej bagadai kayeng ka ban reu phau lane nyo phau mala henrei kane kayeng kadon ar punyo mala ka ijrong hadu kata namar kidon kimala ki balasna arsha ka jingjrong na ki yeng bajusna pajba na kata kada kane ka yeng ka ijrong bah hadu kata phimla banrung klumar ha kane ka yeng namar kidon ki security guard shabar bat shapo jong kane ka yeng bat ki high tech camera saudong jong kane ka yeng batia kaneru ladon lakajong ginong pej baro arp saw kanta menta ha kane kayeng kisa tang sawngut namar ka khun kanthei jongu ka Isha Ambani kala dep yatho bat phimla ban muddur bau Mukesh Ambani upunlut katno ha ka por bayatho maka tang kane ka rim ka baka phongru ka songdor hadu khandai phau karor tengka Mukesh Ambani udai ubrio baningkong ha India ubashim ya ka Z plus security ngan yatho ipi ha India dai tang UPM lane umodi ubayo ya kane ka Z plus security Mukesh Ambani udon san pusan ngut ki personal security bat siphongut na hine ki dei ki high tech trained commando ki banang ya ka martial art bat bansiat ya ki gon ki balai pujaj bat usil khatsan lak shibna sha ka sarkar na ka benta jong kini ki security ba ulashim hakane ka yeng don khandai tli ki live ki ba pendon kam ha ka ban kieu ne hyar na ka wei kamala sha ka wei pat ban laj na ka jingshit ki breu te ki ju pendaj ta ka fan ne cooler lane ka AC Henry Mukesh Ambani ha kane kayeng ulas na sendon daka kamera ka ba mi tha lane ka snowfall room lada phirung ha kane ka kamera phinsngo ba phidon ha Manali lane ha Kashmir ki jaka ba mi tha ya kane ka kamera ula pensna karpang na ka benta jong ka Nita Ambani ka lok jongu ya kane ka kamera ki khot ka snowfall room kabaditha hadu kata badha kane kayeng donru kawai ka mandir lane kayeng mane blai thau
Hakane ka mandir Mukesh Ambani uju shong bat ong ko blay da pidon kami saong mo. Sorry, just a part of joke. Ngasukran kai pi wajus ngawi Mukesh Ambani ungej bahaya ublay nakata kada ula thao sundon da ka wei ka mandir hakane ka yeng. Bat hakane ka yeng donru ki kamra sum ki barem dor hado kata ka kamra sum jong ka Nita Ambani bat ka Isha Ambani kadai ka kamra ka barem dor tam ya kane ka kamra lasna karpang bat kalong otomatik hakane ka kamra baro ki haba pisum hakane ka kamra phila ban penmi ya ki artificial flower lani leaf tree kamut ki sentiu ni ki dieng lani ki sla kanlong kumba pisum hakawa kabahe bat kabai tenat kajing pendon kam laj hakane ka yeng kalong hadu kata baka billait jong kane ka yeng kapoi hadu prapunyolak shibanai kataru day house nem 8,000 khat ar te mentale leite baka perthai kalarem kane ngatharai ar lai karor te kapoi bech tharai sa comment le mapi haka jing sngo jong phi tharai kan poi katno shibanai ka billait jong kane ka yeng hakane ka yeng don reus pangut kinong trei ki batrei hakane ka yeng kilong kumba ki yo kaya ka kam sarkar hi ngalite ngaong yo kham palat man banya ka kam sarkar ru namar ka tulop jongki kalong wet silak shaneng silak arpau hadu silak prapau hadu arlak saupau bat hadu sanlak ru don ki bayo tulop hakane ka yeng uhet kuk jong kane ka yeng uyo tulop sanlak shibanai bat ya kinong trei hakane ka yeng Mukesh Ambani upen leru ya ka life insurance health insurance bat upha school ya ki khuan jongki shabari te kumno dayo la tharai phikwa ne bantrei hakane ka yeng snobha sa comment la menga Mukesh Ambani usa shajrong do jong kane ka yeng Nita Ambani kadon ya kawai ka private jet kabala I gift da Mukesh Ambani haka sngi birthday jongka hakane ka jet ki download ki jing don kam ki baju don haki yeng ki barius pa bat kane ka jet ka shongdor hadu saus pa khatsan crore Nita Ambani ka pedon kam bej da ki tiar ki barem ki bakot bej da ki phaulak lane daki kror piju yasngo ka juti ba poidor san phaulak Nita Ambani ka phong juti ba san phaulak ka bet jongka ka ba subat hakti ka shongdor lai kror katu te tharai philasong thu hi ba Mukesh Ambani hadu katno ruspa lada phi itnat ya kane ka video snobha sa like lam ya ka video namar bumper bha bansna ka video snobha like lam lada phi wan thama ya kane ka channel snobha subscribe ya kane ka channel but sa share lam ya kane ka video but ki parlok jong phi khublai shibon